Darma iyan. Darma susuyan. Bila benar tetian nga. Hindi ka jingit ka jong ayapi. Kanam kerla. Ka jingikren halo ka khasiels Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Bill Arajar Rio kalanang kamjur hadian bo MLA ka South Shillong Constituency bat Menteri ka Sarkar MDA uba sanbor sulai lapha jingtho shaulat ka jala Meghalaya bankerpat ba om ai jingmanjur yakate ka bill Henry UMDC ka Laban Mauprem Constituency ba Riki sulai lapensyai ba bon kipai ba kimde ban smothu bakla ya ka bill loong ba kamde ka ain ka bathamai lani ka lebo ak Henry ka dei tang ka jingpen thamai ya ka ain ka baldan lupa na du usnem cha jakhandai spa san pusau uba Riki uloong bakani ka bill ka thmu ban penbej ya ka jingwan trei jongki nong trei bar jala haka unorganized sector haka baki hap yo ya ka non-tribal employee service license ulapan syairu ba kam kata setia ya ki batrei haki office sarkar ki bank kitna defense ki school college lani haki tna jongka sarkar pedeng haba jubab ya ka jingkano bo ba sanbor ba ka bill ka persya ya ka riti sensar kari uba Riki uloong ba ka liang persya haka ki HC kami jendat na ying dorbar namar baka persya ya kabil Henry namar ba syamla ailat bonanra iki amendment ban penjenai susu ya ka ulai thu ru bakat kum ka jiakren bot UCM ka KHDC uba Winston Tony Lingdo ulai thu ba menteri ba pe ya katna District Council Affairs ba Preston Tensong ula kentu ya ka Executive Committee ban penstet ya kani ka amendment kat kum ka nuksa jong ka Gentiles Autonomous District Council uba Riki uloong bakani ka amendment ka songong rem haka United Khasi Gentiles District Trading by Non-Tribals Regulation kharkandai spa san pusau bat ka jede baka United Khasi Gentiles Taxation and Professions Trade Callings and Employees Amendment kharkandai spa rupho baki kendon kindon ka kentup ru ya ka jingdon ka baki kendon kindon ba kentup ka kentup ru ya ka jingdon kam ban ai ka no objections ka kentup ru ya ka jingdon kam ban ai ka no objection certificate NOC nak dorbar snong swa ban ai license habakut ubari kiu loong baka bil kampat syamla pha shaulat ban ai jingmunjur rei ka jingpersa kalami lepa ula kerpa ipai ba ban pule bat smuthu bahaya ka bil bat sya penklumar da kiwe ki jingyalam bakla bil ka bala pas daka ying dorbar dong ka KHDC kini tiyo bala lej te kini kiski bala lej pare ladon ki ba lej pensko show governor ba di ban persya nile si ban oppose ban cancel ya kaneka bil te ngosor ka baburom borok kidon ni ka hok la jom kinong yalam yang mikman bakin persya kan no ka an ngam thau yo nei noro onre kumu MDC khamtam jongkalaban constituency ngakwa ban pensyai bari ndala dap ketu ngalayo ki phone call ba pi persya biru ya kaneka bil te kalong ki ka basku lungo ngayo ki message beli pi persya kan ka bil ka banyada ya ka rukom khai jo kinong we hapo ka put usam jo schedule ta ngasko lungo tengah sko ba dangam sim ni kan kalat bangan persya le si kalong mo misled ya ki pai ba jo ka laban konsulsi bat kumjuru jong borok ka khasi helsi te hini por ngasko ban sedang dakaban ong ba pi kemau tu sengi hapo dis council ILO jungi ila sim ya kalat banonra iki amendment re chairman kam allow yang i bangin participate tingi kamyo ban penyo sngo haka yeng ki taki points ki bangi kwaru ban busulang la klem ko jungi bangin pen khanya kan ga bel kanang bangin yo pha show governor te haba pi bangi mi la kayeng dorbar tu si haka singi ka bokot kamdei bangi persya ka bil kadai ngi sngo diaw bangi kambyo ban sim benta banyak kran te ngasngo ban ong ye phi ba ngi ngim persai ka bil ring ko ban penjanai kadai ka bil ka badon kam bat ka ba tang menta ndrei wat i LO jungi ba titas ila pensai medin kadai lalu ar hajar arpho ka ba
lingba ka jingya lenti jong ka labor department kala hapan shim benta no bahkan isu no ya ka labor license chaki te harus sem arajar pong idang isu mangi ya ka labor license tie dagi mi lang tu kadi bit ba ngiyo limited time ngiyo discuss kane te ni lai I pade komne te khamtam nga ba ngadi UMDC jong kalaban I balik persa ya kane ka bill ide I ameli jong kane ka ju ka konsumsi te ngam kwa ba kipai ba kin shim sungtu bakala ba ngaru ngandi bentalang ban persa ka andre nga shukwa ban persai kumbangal ong mentan buram yono no nong yalam da kade bala sajid apa ba ne kino gising balang ne kino ki benta ba kidon ya ka hok ba klik per sngo ya ka ba ki sngo thu ka di ka ba biang tingi nganga ko ban persai tang halor ki benta ka ba de hi bat ka an jong ka sikshedil bat lingba ka constitution jong ka di India te habaning kong ya habang ya yo ban ya sulok mene step bat isiam ngile yo ban kren ngile yo ban study ka bil kalong ki ka bil ka balong ba kongsan bat kalong ka ba sunat bat ngi so yo jingkerman ba lesi kani ka bil gobernur un asen hi yaka because ka jingkerpat ne ka jisko jungi ru kadi kumchu bari kani ka bil kamde ka batmai but ki pajba kinum suthu bakala kamde ka labor act ka constitution ka six schedule lingba ka paraten kadang sha ailat yangi bangin yadai ka khai pateng kata kadi ka regulation jongka Khasi Hills, United Khasi Hills 1954. Ti hangne ka benta jong ka rule book jong kani ka the United Khasi Gentia Hills Taxation on Profession, Trade Callings and Employment Regulation 1960 kala tho shai liability to tax as from the appointed date and the subject to the provision of this regulation every person who carries on a trade either by himself or by an agent or a representative or who follows a profession or calling or who is in employment either wholly or in part within the autonomous district of the United Khasi Gentia shall be liable to pay for each financial year a tax in respect to such profession. Timut kane ka ain kala don pam de ngishpun thmaya ka katkum ka juk katkum ka por PE hangne ngan pen EAP kane kadi ka form ka ba hadu arhajar khong isi ai mangi ka labor service license ka ba ki khot ka labor license andala shimti pat ka sarkar ti kane ka labor license ngai ba kadang don hi ka jiduna te kayo kane ka executive committee pada ya kalat ban kan amen ya ka te haka amendment kalong ki ka ba sutunat ban penso shopi ba hangne ha amendment kala tho shai kumne ningkong hakane ka barim mud udar barsong umdan benta ka labor license andre ka bostunat kane ka bill kala tho ongne ki document ki badon kam ban apply kane ka license temut the application shall be filled in triplicate and shall be accompanied by electoral photo identity card, 2 passport size photo, but kane ka ba khamdon kam recommendation of the village handman manjong rong basnong where the place of employment is located. Tikane ka bill ka bangi pas kai bor biang ya kador basnong bakade lakam ya kita ki bawan khai hapo kasnong kathau ka jongi ti kabakam mo lesi kabakam kham shai shu shaki ba kalong ba kane ka bill kamdei ka ba ngiwan ra mangi ngi adopt ya kane ka bala adopt asanu governor kane the Gazette of Meghalaya March 31st 2016 hangne la tho shai approved and passed by the Gentia Hills Autonomous Council in its winter session held on the 22nd November 2015 published in the Gazette of Meghalaya on 31st March 2016 te kane la kan shai ba ka district council affair department ba governor khamtam ulada esen lupa ya kane tikam arais ka question ban pha cancel ne ban persha ya kane andre ni shu adopt ya katika bill ka bala pass to Gentia Hills hangne pe ka part 2 kala tho shai non tribal employees service license bali ni yo bor la kane ti menta ka ek bostunat manalai kundu yo CM ne yong ba I deputy chief minister in charge jong ka district council affair iba prestun ma ihi ila dep suggest ba le no wood kum balale ka Gentia Hills kanang bangiru nginyo pundon kamno ya kane ka labor service license tahne pila shai
te pin oppose ya kane te kamdun ngathai kamdun jingmon bari kane kadi ka bala pas rupa da ka gubernur temut lingba ka sarkar te kata kadi ke ka ba nginum dei ban bakla khamtam kum kita ki Indian citizen jong kane kari India hadin ka ba ngila one support ka Indian Union lingba ka instrument of accession ngila don ya kane ka lat kalenti ka bangin yalong kum kita ki citizen jong kari India but ngi ya burom mar kalian bali ngong e pi kumta bari hakane ka sithi ka balapha ka representation ka balapha de 19 South Shillong Advisory Committee hangne ka tho kumne recently passed by the Legislative House of the Khasi Service Council hereinafter referred to as KCDC for brevity. The impunged amendment bill seek to make it mandatory for every genuine non-tribal employee ki bakla kane ka bill kamang bitang yaki unorganized migrant worker kane ka bill ne ka labor service license kamdan kam yaki batri sarkar yaki no hikai kamdan kam yaki batri hapo ka defense kamdan kam ki batri central department kamdan kam yaki batri ha bank kini tangi kitu ki migrant worker kan ki bawan tray tiles ki bawan tray jingkhang ki bawan tray plumbing ki bawan tray surok kani ka bil kalau ko bakong kesan ban yada yaki habang ilayo pen kubor be kadar barsunong li kadang ga jingkurku aba kadar barsunong ru kan yo bante lakam yono bomot banon le ya ka benta ka bakala beri ka riti senchar jong ka ri India kala thoshai ngidon ya kata ka benta bang le ya kanono ka business ne yono ka kam ya boro andre haman kita ki sector kidon digi benta la ka jong menta pipet kane ka bill kam kata hiru ya ketika cantonment area beri maki kim dan kam mencim license la Police Council nela municipal ki haban sim license le ki hab sim lo cantonment board kam dan jing kata kane ka bill hang ya kata ka benta tementa pipe ha municipal pi pile business ketika general ward ki haban sim license la po le ki haban sim license lo po municipal board ti ngiru kum ka council ha bakade ka benta ka jurisdiction jongi tingi kerpat bakin comply regulate ngi kam ong bagi persya bakin le business ngi kam ong bagi persya yaki bakin wan belah ngene ka ri ka be ke jungi kam ong bagin persya ya kanono ko bantan ri ngi syukwa ban regulate katkum ka rule and regulation te ka municipal kadan rule and regulation ka cantonment kadan rule and regulation temut ka schedule area ro kadan ka rule and regulation shushu hakane ka benta la busuru ya ka article 14 19 bat ka article 21 ngashwa ben size ki pajba ka article 14 kadi right to equality katkum ka constitution te ka article 14 ka ong right to equality to ong phi la dos nam khandai spasan pusal do ben kan ka regulation nilaju kdi sai ka hak jung udakhar bu unle ekanono ka kanja business ne bu tre un belang ne ki tre suk ki song suk ki bela suk ladu kasngi ka bangilayo ya ka jinglan do khamtam ladu bangilayo pendon kam ikane ladu ka kandai spasan pusau da piong ti chalemen mangi ken ni sa deprive mangi right to equality katkum ka article 14 beri lej akli yo lej hapo mat pran lej hapo yo mano utrai kendo try siap ujat benriu khasi badan dukan kabalong konkrit apo mnen ngi hapsong suruk ngi hapsong madan wala kata ngim persa kata ngier ki ngi akmen ngi ele kata kamram ka jungi bangin le henry ngaling ong kerpadi ka government ka don sisa kata ka jingkit kili ba e jaj benriu ngi de ban perkhat ba yakite ki basong madan le jale mukra boro ka footpath pipe ya ketika general ward apo police bazar municipal market ka bami thamai kan nongor ki khasi gidan kaba khamsutana kabalong keliu non tribal ru kan nongor ki general non tribal gidan hangte apo municipal market kabala wanra daka urban department kacing keli kalong yangi ken right to equality ngi ken bangi rang hab babuni hab songmanan ndrei katkum ka riti katkum ka history ka yodu kadi namanta jongi Henry mentaski fitli heyodo ngim dan shu
Ya kata ka hok lanti ngihaban ay ka jing yoro ya ka besado ka besasen rai besakutung bagidang la bante lakam bagidon bitangi kasi ke bapenya ya katu ka kam khai hang te kane ka an kala tho shai baka kam badang la hiban tri u kasi nginum la dalili ban ai la ikiwe bre bangi dan ya kata ka special status ka scheduled tribe status bat ngilayo ya kanir ka bandriu ba ka jingyalam bas tat jong ujije nichols ba joy bangi hadu mentas ngi yo ban khai le masuk kemau si sin ngakwa ban penshaj ki pajba kari kasi ka bi ke jungi ka jusen shar ya ledi deledi khat praspa arpun riu dengi la sha thombor hau british ne hau khat praspa nyu punyu ngindala sha ais sada kasanan henringi khamdu ya kata kabor ban sen shar dari ledi hadu khat kandai spa sab kandai dengi larung hapo ka Indian Union ru hadu kane kapor klip mat ka besong hang ne ngidang sensari ya ledi kane ka bil kam persha yo ujanan rebel no yo no citizen jong kari India kidon tang ki kendon bakin dawan khai hang ne bakin hap apply ka trading license ban ya ka labor service license kane ka bil kalong ka bokongsan namanta ka jaj benriu namanta ka KHDC ka ngihaban yoro baka JHDC kal ada beli ladu arajar kansan tinga thai ka article 19 pada kalakran sai right to conduct a business te hangtaru ka jo menoi la jo khang yo nongwe udah khar bo niat business wan halaman kan nongor ki dukan jong dekhar sudah upnya ke business ladu kisnem laipo saposnem nan pendik Soban yaro ikiseng balang ban kapor kilik ban cek mde ba kilik ban ong ba khang no ngim sha shu andre kilik cek khnang ma kanlong regulate ya kata ka bor ka bangi haban yada khnang ma kinomon rum kulmar ki briu ki bamdon hok ban le ya kane ka kam khai te ka rule ka article 21 ko ong you right to liberty right to livelihood ta to ong phi ki pajba ngila kni se ya ko hok jom kita ki genuine non tribal right to livelihood Hendai ngi em kum kita ki Indian brothers and sisters dakaba ngi protect yaki kiru ki sotho lang kita ki an ki kendon jungi kiru ki lek ya kata kalanti ki shimi ki trading license ki buromi ki dorbar sunang batir ter ki yaj ti kene kalaya da phobos nem ti balikin san ngan shu kulmar ya kane ka bil ka bawan ra ka dis council ngim ban kulmar kane ka bil kalong ban nyada shu kala jana shu menta kale hat reading license ka darbar sunong kala adan mental mensha mentali hakane ka labor service license ru adan benta ka darbar sunong te sisin adan bor ka darbar sunong mur ka adan bor ka jai bin riu tikadi kata ke ba ngako ban pun snow hakane ka por banga kedo yanoino baro kidan ya ka hok ban pun snow ya kita ki jing snow gi jong lojong hendrai nga shu ong ba danga ngapjar khamtam nakani konsumsi laban konsumsi kabaman kapor ki ong baik bau dakhar hapo laban komta bakomne komtai kata ini ginong sonong kata ikini ki paiba ki belajit yanga ti dakaba burang mi kini ki paiba ki belajit ba ai kane ka syuki ka kodor kaba kentang namanta ban yada ya ka jait benriu kadi ka kamram jonga habangai i ba kadon kono ka benta banga haban pensyai syaki bakinum suthu bakala ngahaban pensyai bat kapharu ka khubor cheki genuine non tribal jong kane ka than ga jongi bat kumju jong ka Meghalaya state hi bar koi kim don kaman kuslai because ka article 21 ka article 19 ka article 14 ka ai right ya baro tingi kam kini ka right ring don ka special status bangin yada ya ka interest jong indigenous tribal people kadi kata menne ngalale support this council kane ka billi karam don apo this council kam patpairu so governor te Henry ka jing persa kala alik lupa te kalong ki ba ka rules and procedure ka don te ila sutu ba kaneli kan sadang lek yang sorka te ngathai ndon kam ban shaptin jing sisa lade ban sutu ba kaneli kan sapoi satai Henry ngamtip akano ka rukom ka bil ngimpat pha Henry ka jing persa kala don te ka song ka jing start jamu सरकार बट कने कलोंग जिक पर शाय बो पइबार उन शाय नुम शाय अलम पकला Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya